Kane ka dei ka jingïathuhkhana ba la shim na ka novel jong Jack London, kaba la pynwandur ïa ka jingim jong briew kum ka jingim jong suri, ba kumno la dei ban ïaid ban ïeng, ban trei ban ktah, bad ban seng ïa la ka jong ka longïing longsem. Te paralok, phi dang peit ïa ka Khasi Data kaban wanrah sha phi ïa ka jingïathuhkhana na ka phlim Son of the Wolf. Hapoh ka ilaka jong ka Yukon, ha u snem 1899, ka jingpynïakhun ksew ka dang jyllei bha. Ha kaba uwei u nongpynïakhun ksew u la pynbna paidbah ba ha kane ka sngi u la wanrah ïa uwei u ksew ïakhun ba runar tam, ba la pynïap lut ïa baroh ki jait ksew ba la wan ban aireng pyrshah ïa u. Bad ba la pynïap haduh ar tylli ki ksew ha ka shi sngi, ba la pynïap ruh wat ïa ka khla. Kumta u ong, nga la wanrah sha phi mynta ïa u snar jong ka Yukon, uta u dei White Fang. Bad u nongpynïakhun u la ong shuh shuh ba barabor ki ju shim bai rung haduh 50 ana ka ksiar tang na ka bynta ban shu wan peit kai ïa u. Hynrei mynta ka sngi phi don bok ha kaba phin ïohi ruh ïa ka jingïakhun jong u. Namar kata u la pynshit ïa ki briew ba kin sdang noh ban ïathong mynta mynta. Bad baroh ki briew ruh ki la shongshit, ki la ïathong ha kata ka jingïakhun. La ong ba haba ka thma Spanish American ka la kut noh ha ka snem 1898, ba bun ngut ki khynnah kiba la leit ban ïashim bynta ha kata ka thma, mynta ki la ïoh ban wan phai noh sha la ïing, pynban ym shuh kum ki khynnah, hynrei kum ki rangbah. Bad hapdeng ka thma ka la don ruh ka jingïalong paralok ha ka rukom kaba pher bad ba phylla. Namar la ong ba ki Red Indian ruh ki la ïasnoh kti lang ban ïakhun ryngkat bad ki dohlieh. Kumta haba ki la wan phai noh sha la ïing, ki la dei ban ïakhlad paralok noh. Wat la hapdeng ka thma ki la ïeit bad ïajan kum shipara. Mynta ba la dei ka por ban ïakhlad noh, Jack u la ong ïa u Makwa ba u kpa jong u la ai kynti ha u ïa kawei ka par ksiar. Namar kata u la tyrwa ha u ba lada u kwah u lah ban leit ryngkat bad u, ban ïatrei ryngkat bad u, ban ïalum ïalang ïa kata ka spah ka phew na kata ka jaka. Hynrei u Makwa pat u la kyntait bad u ong ba la 4 snem kynthih u la mih na la ïing, bad mynta ka la dei ka por ïa u ban leit phai noh sha la ïing. Kumta u Makwa u ong ïa u Jack, me dei shisha u paralok ba shisha, lada ka lad kan plie, ngan sa ïashem biang bad me ha kane ka jingim lane ha kawei pat ka jingim kaban sa wan. Kumta baroh arngut ki la ïakhlad noh la ka lynti. Hadien kata u Jack u la leit ban pynjahthait ïa lade ha kawei ka ïing basa. Bad tang mar ïa rung hangta, u trai ka ïing basa u la ai khublei ïa u bad u ong, me dei khun jong Pete Mackenzie em? Bad dei ma me ba la leit sha ka thma? U Jack ruh u ong, hooid bah, mynta nga la wan phai noh na ka thma. Kumta u trai ïing u la ong ïa u, nga ithuh bha ïa u kpa jong phi, u dei ruh u briew babha, hynrei sngewsynei bapli u la khlad noh ha ka thma. Kumta haba u Jack u la ïoh kamra ban sah, u la kylli na u trai ïing ba ha kane ka miet don ei ei mo kaba u lah ban pynmlien ïa lade. Bad u trai ïing u ong, hooid, ka don kawei ka jingïathong ha kaba u Smith u la wan ïalam ban pynïakhun ïa u ksew jong u. Bad u ong ruh ba uta u dei u ksew ba heh bad ba runar, ha kaba u la pynïap lut ïa baroh ki ksew ba pynïeng ha khmat jong u. Hynrei u ong, ma nga te nga ijli ïa kata ka tamasa, ba ngam lah satia ban peit slem ban ïohi ïa ka jingpynïap bad ka jingpynshitom beiñ ïa ki mrad. Hynrei u ong ba marwei kum u tymmen ngam lah ban leh ei ei. Haba u Jack u la ïohsngew ïa kata, u la ong ïa u, to ïalam ïa nga seh sha kata ka tamasa ba ngin sa ïa peit kai u samla u lah ban leh aïu hangta. Bad katba ka jingïathong ka dang ïaid, ki ksew ki la ïakhun bad ki la pynïap uwei ïa uwei. Hynrei ha kata ka por u Jack u la wan poi kyndit bad la byrngem ïa ki ba ki dei ban pynsangeh noh mar mar ïa kata ka tamasa. Hynrei u nongpynïaid pat u la byrngem kylla ïa u bad u ong ba ngi la pynlut shibun ka pisa ha kane ka jingïakhun. Namar kata u ong, ma me wat wan tuklar ïa kane ka kam jong ngi. Ha kata ka por uwei u sahep u la kyrshan nadien jong u, ha kaba u la pynap da ka suloi bad u ong, mano na pdeng jong phi kiba shlan ban jrong kti ïa une u khynnah, kin shah pyndep noh hangne hangne hi. Haba ki nongpynïakhun ki la ïohi ïa uta u sahep, ki la kem ka jingsheptieng bad ki la hap ban pyndem noh ïa lade. Kumta u Jack u la ong ïa uta u sahep, bah, phi don jingtip ei ei shaphang kine ki ksew, ba katno ki ju die ïa ki ha ïew? Une u sahep u ong ba ïa u ksew ba stad ba la nang bha ban tan ïa ki thela, ngi ju thied ïa u kumba 2500 tyngka. Hynrei kum kine ki ksew khleh bieit te, 1000 tyngka ruh ym don ba treh ban thied. Kumta u Jack u la ong ïa u Mister Beast ba un thied noh ma u ïa une u ksew ha ka dor 1000 tyngka. Hynrei Mister Beast pat u la kem ka jingbitar ha kaba u ong, em, ngam die ïa une u ksew. Jack pat u ong, te me hap ban die noh ïa u mynta, namar nga la thied ïa u. Hynrei Mister Beast pat u ong, baroh u briew don la ka jong ka hok. Hynrei u Jack pat u ong, ma me mem dei u briew, bad tlam u la ai syndon ïa u shi kura. Mynta ba u Jack ym donkam don jam shuh, u la im sngi da kaba ïakhun bad ïakura ha ki rynsan bapher bapher. Bad kumba u dei ruh u samla ba shait ba khlaiñ, mynta u la kiew stet ha ka kyrdan ha kaba u la pynlem lut ïa baroh ki rang ïakura kiba la pynïeng ha khmat jong u. Hynrei kaba sngewsynei ka long, katba ki rang ïakura ba thymmai bad kiba dang samla ki la nang kiew ha ka nam bad ka kyrdan, ki rang ïakhun ba la rim pat bad kiba la tymmen, mynta ki la hiar arsut ha ka nam ka burom, ka spah ka phew. Namar kumba ka por ka dei ka paralok kaba bha tam ïa u samla, hynrei ka long ruh ka nongshun kaba sniew tam ïa u tymmen. Kumta katba u Jack u la nang jop, u la nang kiew ha ka jingïakhun, u Tom pat u la lynga, namar u sngewthuh ba mynta u la tymmen, kaba u la hiar arsut ha ka bor met bor phad, ba u la artatien ba un dang lah biang ban khie khlieh ha kata ka rynsan jingïakhun. Kumta haba la jan artat ka sngi, U Tom un ïa aireng pyrshah noh ïa u Jack. Tom la leit sha u Sam ba la pan kylliang na u tang 200 tyngka. Namar u ong ba u kwah ban thied jingbam namar la bun sngi um shym la ïoh ban bam ei ei. Bad u ong ruh ba ka met jong nga mynta ka la kem tlot namar nga la wan na ka lynti kaba jngai ban poi haduh kane ka jaka ïakhun. Namar kata u ong sngewbha seh ban ïarap lem ïa nga. Bad lada long kaba lah shu siew noh ïa nga da ka dor khnang ba ngan shah rem noh ha u Jack ba ngan leit noh sha la ïing. Hynrei u Sam pat u la kyntait bad u ong ïa u, ngam donkam ban thied ïa me namar nga tip lypa ba men sa leh hi ïa ka jingïakhun pyrshah ïa u Jack. Pynban wat la katta ruh Tom la khroh ïa u bad u ong, pyrkhat lem na ka bynta jong nga namar baroh shi katta nga la pynïohnong ïa phi ha kaba nga la pynjop shibun tylli ki jingïakhun na ka bynta jong phi. Hynrei te dot u Sam u la pyneh ïa la ka ryndang, um shym la treh ban pynjaw wat tang shi piah ruh. Kumta u Tom u ong, Sam, me te me dei shisha u briew basniew. Hynrei u Sam pat u ong, em, um dei basniew u briew, hynrei dei ba ka la sniew ka pyrthei. U la ïeh noh ïa u bapli hangta. Mynta u Tom la shah shat kylla ha kaba ym shym la don shuh mano mano ruh ki ban ïarap lane ki ban ïeng na ka bynta jong u. Kumta u bapli u la dei ban ïakhun hi marwei khlem don shuh mano mano ki ban wan kyrshan lem ïa u. Bad haba la poi ka sngi ba u Jack bad u Tom kin ïa aireng noh uwei ïa uwei, ha kaba nyngkong Tom la sei lut ïa ka bor tymmen jong u ba u la ïoh ban pynkhyllem ïa u Jack ha madan. Haba ïohi ïa kata u Sam la sha ïong ngaiñ bad baroh ki la khynñiuh namar kiba bun ngut ki la thong ïa ka pisa sha u Jack. Kumta u Sam u la ai mynsiem ïa u Jack bad u ong ba u dei ban ïeng ban ïakhun biang. Hynrei ha ka kylla kaba ar kat nang slem ki doh ksah u tymmen ki la kem tlot. U Jack u la ïoh ïa ka kylla ha kaba u la pynliem ïa u ha madan. Ba ha kane ka kynti u tymmen bapli um shym la lah shuh ban khie khlieh. Kumta u Jack u la jop ïa ka jingïakhun kaba u tymmen pat u la hap ban leit phai noh sha la ïing da ka jingshah rem bad ka jingduh jingkyrmen ha ryngkat bad ki pla bathylli. Kumta sngewsynei ïa ka tnga bad ki khun ki kti jong u namar lada u kpa um wanrah jingbam ka jingïap thngan ka la ap lypa ïa ki. Hynrei um lah ban leh ei ruh namar kata ka dei ka aiñ jong ka mariang. Mynta haba ki nongthoh kot khubor ki la wan ban interview ïa u Jack, haba la kylli ïa u ba kaei kaba la pynlong ïa u ban jop ha man la ki jingïakhun, u Sam u la ïarap ban pynjubab ïa ki jingkylli jong ki ha kaba u ong ba une u khynnah um ju dih duma, um ju dih kiad, u kiar na kaba ïaid kynthei. Bad u la kren danda ruh da kaba ong ba u Jack u ju saw kyrang ka dur lada don ki kynthei kiba wan ban leh samla ïa u. Bad hangta ki nongthoh kot khubor ki la kylli na u Jack ba balei ba ki briew ki la ai kyrteng ïa u da u khun suri. Bad hangne ruh u Sam u la ïarap ban pynjubab da kaba ong ba ka la jia ryngkat ba ha kawei ka sngi u Jack u la ïoh ban knieh noh na ka kti jong Mister Beast ïa uwei u ksew shiteng ba la pynïakhleh ïa u suri bad u German Shepherd. Bad naduh ba u la long trai ïa uta u ksew suri, ki briew ki la sien kyrteng noh ïa u da u khun suri. Bad u Sam u la ïathuh ruh ha ki ba um pat ju i khoit ba um don shuh hi ruh ki ksew ki ban kham khlaiñ ban ïa u. Ba haba uwei u briew u la sngewngiah ban sngap ïa ka jingpynïaroh jong u Sam ïa uta u ksew, u la ong ïa u ba ki dang don shibun phi ki ksew kiba kham khlaiñ ban ïa u. Hynrei baroh ki kynrad ki ju sngewbeit ba tang ki ksew jong ki kiba khlaiñ duh na baroh. Mynta katba u Jack bad u Sam ki dang pynksan ïa la u jong u ksew, ki briew ki la ïakren para ma ki ba ki la ju ïohsngew ba u don u ksew ba khlaiñ tam ha ka pyrthei ba la lah ban tan ïa ka thela kaba khia haduh 300 kilo, kata ruh ha ka jingjngai kaba 900 phut. Hynrei u Jack pat hangta ruh u la pynksan na kaba u ong ba u ksew jong nga u lah ban tan ïa ka thela kaba khia haduh 500 kilo. Haba uta u briew u la sngewngiah ïa ka jingkhylloo jong u Jack, u la ong ïa u ba lada u ksew jong me u lah shisha ban tan ïa ka thela kaba khia haduh 500 kilo ha ka jingjngai kaba 900 phut, ngan ai noh ha me kane ka ksiar kaba shong dor haduh 80,000 tyngka. Hynrei lada um lah pat, ngan hap ban siew kylla ma me ïa nga 80,000 tyngka. Mynta u Jack u la kwah palat ban ïathong, hynrei namar bym don pisa, kumta u la pan kylliang na u Sam. Haba u Sam pat um shym la treh ban shim ïa ka jingïathong, namar u sngew artatien ba u ksew jong u un lah ban tan ïa ka thela kaba khia haduh 500 kilo. Hynrei u Jack pat u la pynshlur ïa u bad u ong, ai ha nga ïa ka pisa, namar u ong ba u ksew jong nga un lah beit ban tan ïa kata ka thela. U la kular ruh ba lada jop un phiah noh ïa kata ka pisa marmar shiteng. Kumta ha kaba khatduh u Sam u la pynbna ba lashai ka sngi ngin pynlong ïa kata ka jingïathong, ba ngin sa ïa peit hangta ba u ksew jong ngi un lah shisha ne em ban tan ïa kata ka thela. Bad kumba la ïakut, ha ka step ba bud baroh ki briew ki la ïalum ban sakhi ïa kata ka jingïathong. Hynrei haba ki la dep ban pynbiang na dong sha dong, katno katno ruh u Jack um shym la wan poi hangta. Kumta uta u briew u la ong ïa u Sam ba lada u Jack um wan poi hangne hapoh ka por ba ngi la ïakut, ngan kheiñ noh ïa u ba la rem, bad ïa kane ka pisa ba ngi la ïathong ngan ïoh rah ei ma nga. Hynrei u Sam pat u la pynksan bad u ong ba u Jack u lah ban slem khyndiat, hynrei lano lano ruh un ym shukor. Kumta haba ki la ïa ap lynga kumba katto katne por, ha kaba khatduh ki ïohi utei u Jack u la wan poi shisha ha ryngkat bad u ksew jong u. Mynta ba uta u briew u la ïohi da la ki jong ki khmat ïa ka jingheh jong uta u ksew, u la kyrngah khlieh, u ong, ade, ba da heh shisha uta u ksew. Kumta u la sdang ban kynran dien ha kaba u ong, nga la pynhiar noh ïa ka jingïathong na ka 80,000 tyngka sha ka 60,000 tyngka. Haba ïohsngew ïa kata, u Sam u la khih bitar ïa u bad u ong, da lei lei ruh ngam shah ïa me ba men kylla ktien ïa kaei kaba ngi la dep ban ïakut. Hynrei uta u briew pat u la ong ïa u, Lada phim shah ïa nga ba ngan leh kumta, pynsangeh noh ïa kane ka jingthong. Hynrei die noh ha nga ïa une u ksew. Nga kloi ban thied ïa u na ka dor kaba 60,000 tyngka. Mynta u Sam u la jngan hi tiaw ha kaba u la ong ïa u Jack, kata ka dei ka kabu kaba biang tam. Die noh ïa une u ksew ha u. Mano ban tip, ïoh lehse ngin rem pynban ha kane ka jingïathong. Bad u la pynshoi ruh ïa u da kaba ong ba 60,000 tyngka ruh ka dei ka pisa kaba la bun bha. Namar kata die noh ïa une u ksew. Hynrei u Jack pat tdot um shym la sngap satia ïa ka jingpynshoi jong u. U la ïaid beit shaphrang da ka jingïathong. Mynta haba la pynteh ha u ksew ïa ka thela, u Jack u la hukum ïa u ba u dei ban tan noh ïa ka. Bad u ksew ruh u la pyneh triang ïa ki doh ksah, u la sdang ban tan ïa ka. Haba u tyllai u la pyrkhing triang, ka thela ka la sdang ban khih. U ksew u la kam khyndiat pa khyndiat, ha kaba ka thela ka la khih na ka 1 inshi sha ka 2 inshi, bad na ka 2 inshi sha ka 3 inshi. Mynta baroh kiba don hangta ki la shu sngap jar, ha kaba ki la klet ruh wat ban ring bad pynher mynsiem. Hynrei katba ka thela ka la nang syntuid, u ksew u la nang ïoh bor, u la tan syndon ïa ka thiaw haduh u lain jong ka jingjop. Mynta baroh ki briew ki la dap da ka jingkyndit bad ka jinglyngngoh, ha kaba uwei na pdeng jong ki u la wan ban kren ïa u Sam bad u ong, ade haduh 500 kilo syndon. Hato me ju pyrkhat ba une u ksew un lah ban leh haduh katne? U Sam pat hangta hangta hi u la kylla ktien bad u ong, hooid, nga la tip lypa te me ba un lah beit ban tan, namar ngam shym la artatien hi ruh naduh kaba sdang. Mynta ki briew ki la wan ban kylli na u Jack, u ai kyrteng kumno ïa une u ksew. U Jack u ong, une u ksew um don kyrteng, namar u ong ba ngam kwah satia ban pynkyrteng ïa u da ki kyrteng jong ki ksew ki bym kit jingmut ïa ka bor bad ka jinglong ba shisha jong u. Mynta uto u briew ba la ïathong u la ong ïa u Jack, shim kane ka pisa 60,000 tyngka kum kaba ïathong, bad shim ruh sa kane 80,000 tyngka, bad ai noh ha nga ïa une u ksew jong me. Hynrei u Jack pat u ong, em phi Kynrad, khie leit noh shano shano, namar ym don pisa kaba lah ban thied ïa une u ksew jong nga. Ha kata ka miet katba u Jack bad u Sam ki dang shongkai, u Sam u la kylli ïa u Jack bad u ong, mynta ba me la jop lynter haduh 10 tylli ki jingïakura, bad me la jop ruh ïa kane ka jingïathong, kumta me la ïoh ïa ka nam ka burom ka spah ka phew. Te sa kaei pat kaba me thmu ban leh nangne shakhmat? U Jack pat da ka jinglui u la ong ïa u, mynta ba ka tlang ka la poi kumne te, ka la dei ka por ba ngan leit thoh dieng ïap noh shuwa shapoh khlaw, khnang ba ngan ïoh ban thang pynsyaid ïa lade. Hynrei u Sam pat u ong, nga khlem kren me shaphang ki dieng thang, hynrei nga mut ban ong shaphang ka jingim jong me, namar kane ka kam ïakura kan ym lah ban pynim ïa me shirta. Namar ha kawei ka sngi yn sa don da kiwei pat kiba kham khlaiñ ban ïa me, namar da lei lei ruh men ym lah ban ïakhun pyrshah ïa ka por. Ha kaba ngan ong pyrshah ha khmat jong me mynta, ba katba ka dang biang ka por, ngan pyndonkam ïa me ha ka rukom kaba dei. Bad ynda la kut ka por, ngan bret ïa me sha kyndong, ngan wanrah da uwei pat u rang ïakura ba thymmai. Hangta u Jack u la ong ïa u, ko tymmen, me bun ktien palat, to shu ïathuh beit ha nga kaei kaba nga dei ban leh. Bad u Sam u ong, nga mut ban ong ba ka por ka la dei ïa me ban wad briew noh, hynrei mem dei ban tam ma dei ma ta ïa ka briew na madan madiah, hynrei me dei ban wad da ka briew kaba bha bad kaba kynsai. Namar me dei ban tip ba ka briew kaba bha ka kham kor bun shah ban ïa ka spah ka burom. Haba me la ïoh ïa kum kata ka briew, me dei ban bat skhem triang bad mem dei shuh ban pyllait ïa ka. Kumta shuwa ban leit noh, u Sam u la ong ïa u Jack, da kynmaw ïa ki ktien sneng jong nga bad wat shah ïalam bakla. Bad ha ka sngi ba bud, hapdeng ka tlang bah, u Jack bad u ksew ki la mih noh na shnong ban ïaid wad sha ïing krung. Hynrei wat la kim tip shano ba kin leit, pynban ki sngew kumba la don mano re mano ba la ïalam ïa ki. Bad ka long ka jingshisha, bad ynda haba ka shyieng krung ka la khot bad pyrta, u briew u la klet lut ïa kiei kiei baroh ba ka aïom jinglong samla ka don ban ai ha u. Hynrei kum u briew ba ruma, u ïaid ha ka jingphohsniew ban ngam sha kawei pat ka samoi jong ka jingim na ka bynta ban wad ïa kata ka shyieng krung kaba dang sakma. Kumta na ki sngi sha ki taïew, katba u briew bad u ksew ki la bteng ban ïaid sha ki bynta ba shathie, ki la ïohi bad ki la ïakynduh shibun kiei kiei. Ha kaba ha kawei ka sngi, Jack u la ïakynduh ïa uwei u kynrem reng ba ikhain bad ba itynnad haduh katta katta, kat haduh ba u la bynnud bad ban pynkhyllem noh ïa u. Bad katba dang ïaid u la ïohi ruh ïa ka khlieng kaba swait ha ki saw lyer, ha kaba u Jack u pyrkhat uwei briew ba lada nga ruh ngan ïoh lem ïa kum kitei ki thapniang, ngan shu siang noh kloi kloi nangne shaduh ka jaka ba kaba ïeit jong nga ka don. Bad la kumba ar lane lai sngi, kine ki arngut ki la shah bud dien ha ki suri kiba la thngan bad kiba la tyrsaw. Bad kine ki suri ki la ïaleh katba lah ban kiar na u briew namar ki sheptieng ïa ka suloi jong u. Hynrei ki la swait narieh narieh da ka jingthmu ba kin ïoh ban bam shngam ïa u ksew jong u. Pynban haba ki la ïakynduh markhmat bad uta u ksew, dei hangta ba ki la ïoh jingtip ba uta um dei satia u ksew madan, pynban u dei u ksew shiteng ba radbah, ba shlur, bad ba don ruh ïa ka doh ka snam jong ki suri. Bad ha ka jingïaid lynti jong kine ki arngut ki la ïohi shibun kiei kiei, hynrei kaba kham phylla ka long ba ha ka por bad ka jaka bym poi pyrkhat, u Jack u la ïohi ïa kawei ka tyngab kaba nang ban kren briew. Bad haba thiah mynmiet, u briew u la phohsniew ba ka tyngab ka la ïalam ïa u sha ka jaka ba don ka kshaid, namar dei hangta ba ka shyieng krung jong u ka don. Bad hadien bun bun sngi ba u Jack um shym la ïoh shuh ban ïakren briew bad no bad no ruh, hynrei u la shu ïakren beit tang bad la u jong u ksew. Kumta ka sap mrad ka la rung ha u, ha kaba mynta ha ka sien ba nyngkong u Jack u la sngewthuh ban ïakren bad ka tyngab. Bad ka tyngab ruh ka la ong ïa u, ïaid beit shaphrang khun wat artatien, ïaid beit ha ka lynti kaban ïalam ïa phi sha ka kshaid. Bad hadien bun bun sngi ba u Jack u la shu ïakren beit tang bad ka tyngab. Ha ka sien banyngkong haba u ïohsngew ïa ka sur pyrta jong briew, u Jack u la sngewphieng ka khlieh. Hynrei haba u la leit ban peit hajan, dei hangta ba u la shem ïa uwei u briew ba la thiah lang marsyndah bad ka jingïap, bad dei ma u ba la pynmih ïa ka sur ud kaba sngewtriem bad kaba sngewshyrkhei haduh katta katta. Bad haba u Jack u la peit ïa uta u briew, u shem ba uta u briew u la kdiah ka kti kamon, ka kjat lem bad ka shyieng budlum. Kumta uta u briew u la shu ud hu shi hu namar ki jingkynjut bad ka jingtyrha kaba ym lah shuh ban batai. U Jack u sngewthuh ba une u briew um don jingkyrmen shuh, namar da lade hi um i nang shuh kumno kumno ruh ban ïarap ïa u. Bad haba ka sngi jong ka jingkordit ka la sep shalyndet ki lum, ka miet ka la pynpeit mat ïa uta u briew, ha kaba u la sngewnguh ïa u Jack ba u la ïarap ban pyndiah um ïa u. Bad u ong ba u kyrteng Mason, bad u ong ba u la ju ïohi teng ïa u mynshuwa ha ka por ba u dang ïakhun ïa kura ha rynsan. Mynta u Jack u la ai ha u khyndiat ka bam, pynban uta u briew u ong, me kynmaw em ïa ka aiñ jong ka mariang kaba ong, wat pynsep ei kai ïa ka jingbam ha u briew ba la jan ïap. Mynta u Jack u la ong ïa u, ïa shah bah sa tang shi sngi ar sngi, ngan sumar ma nga ïa phi, ngan pynkhyllem kawei ka sir, bad phin ïoh ban dih syrwa, bad phin sa shait biang sa shisien. Hynrei Mason pat u ong ïa u ba ka aiñ jong ka mariang ka ong ba uwei haba u ksew ruh um treh shuh ban shong hajan, kata ka pyni shai ba u briew u la jan ïap. Bad hangta u Mason u la ïathuh ha u Jack ba dang khyndiat snem mynta u la ïashong bad kawei ka kynthei Red Indian kaba kyrteng ka Ruth. Bad u ong ba kata ka dei shisha ka tnga kaba da bha shisha. Bad u ong ruh ba ka Ruth mynta ka la armet, bad sa tang khyndiat sngi kan sa kha ïa u khunlung. Namar kata u ong, lada phi kynduh ïa ka Ruth bad i khun jong nga, pyn ai khublei lem ïa ki. Hynrei u Jack pat u ong, wat kren kut lad seh kumta, ai lad ïa nga sa tang shi sngi ba ngan sumar ïa phi. Hynrei Mason pat u ong, em, kam don jingmyntoi shuh, lada phi kwah ban leh bha ïa nga, shu set pynïap noh ïa nga da ka suloi, lane lada phi sngew kyrduh kuli, shu dung noh ïa nga da ka tukri. Haba u Jack u sngewthuh ba u Mason um don shuh ka mon ban im, kumta u la pyllait ïa u na ka jingsuh jingthar da kaba u la shim da ka suloi, bad u la pynïap noh ïa u hangta. Mynta u Jack u la bteng biang ïa ka jingïaid lynti da kaba pyrshang ban klet noh ïa u Mason shadien, hynrei kam long satia kaba suk ïa kaei kaba u la leh ïa u. Ha kaba mynta um sngewthuh shuh ïa lade, la u ïaid ha ka pyrthei ba shisha ne ha ka pyrthei jingphohsniew. Namar man la ki por bad ki khyllipmat u ïai ban kynmaw ïa u Mason. Tymmen ka ju ong ba u briew ba don ïa ka tukri ha ka kti u dei u briew ba ma bad bym long ban ïalehkai bad u. Hynrei u briew ba don ïa ka suloi ha ka kti, uta u dei u syiem bad u kynrad jong ki jingthaw baroh. Hynrei hato shim noh ïa kine ki tiar na ka kti jong u, phin sa ïohi shisha ba wat u briew ba khlaiñ tam ha ka pyrthei ruh u dang long tang khnai ha khmat ki mrad bad radbah jong ka ri khlaw. Haba u Jack u la ïakynduh markhmat bad ka dngiem, u la hap ban pynrit ïa lade. Hynrei donbok bad da ka jingdon lang jong u ksew, ka dngiem ka la shynrang bad ka la ker noh na ka lynti ïaid jong ki. Mynta ba u Jack u la sngewbatai ïa ka jingïaid lynti, u la ïeng ban kylli na ka tyngab ba shano ka thmu ban ïalam ïa u. Bad ka tyngab ka ong ïa u, ko khun balieh jong nga, hato mem don kjat mo ban ïaid? Nga ong ïa me, ïaid beit sha ki bynta ba shathie, sha ka shnong jong para jong me. Katba u Jack pat u la shaiong ngaiñ bad ong, para aïu uta, mynno mynno ruh ngam ju don para. Hangta ka tyngab ka la ong ïa u, o tang kumto kumto me la da kloi ban klet mo? Kumta u Jack u la shu kohnguh ïa ka tyngab, u la bteng biang ban ïaid, u la ngam sha ki syrwet jong ki lawbah lawsan. Hynrei ha kawei ka miet kaba u dang ïohthiah lyngngai harud ka ding, uwei u shohnoh u la wan ban swait ïa u. Hynrei hashwa ban pynïap bad lute noh ïa u, u ksew u la byrngem bad u la kyrhuh. Haba u Jack u la kyndit naba ïohthiah, uta u riewsniew u la kren kum briew ba la lum wir, kaba u ong ba dei ma nga uba la pynïap ïa u Mason. Namar u ong ba ngi isih ïa ka dur jong u, namar u don ïa ka dur kaba pyllun, la i thik kum bnai, bad ka bym i bang satia ban peit wat tang khyndiat ruh. Kumta u ong ïa u Jack, phi don jingdih coffee ne em? Namar la slem ba nga la tyrkhong pdot, ngam ju ïoh dih coffee shuh. Jack pat u la kynhied ïa u bad u ong, ngam don coffee. Sei kito ki kti shabar, wat buhrieh shapoh. Ïoh ngan kynshew da une u suri bad un dait pynpei syndon ïa u pdot jong me. Hynrei uta u riewsniew pat u la bteng ban thlia bad u ong, phi don duma ne em? Ngam don duma shuh. Jack pat u ong, ngam don duma, ngam don coffee, khie ïaid noh la ka jong ka lynti. Haba ïohi ïa ka jingeh rngiew jong Jack, uta u riewsniew u la ong ïa u, o pleng, me te mem don ïa ka dur ba pyllun kum bnai. Kumta u la leit noh nangta. Katba u Jack pat u la sngewphieng ka khlieh, u la ngiew ka met ban shong slem hangta. Kumta u la ong ïa u ksew, ïa noh me, ngi ruh ngin ïa ïaid noh la ka lynti, namar ym sngewbang shuh ban thiah ha kane ka jaka. Kumta ha ka jingdum jong ka miet, baroh arngut ki la bteng biang ban ïaid ha ka lynti jong ki. Mynta ba u Jack u sngewthuh ba u la poi hajan ka jaka ba don ka kshaid, kumta u la sneng noh ïa u ksew jong u bad u ong, khie noh ma me, khie leit noh la ka jong ka lynti. Nga sngewthuh ba me dei u ksew, hynrei ha kajuh ka por ruh me dei u suri. Namar kata u ong, khie leit noh bad ïalam noh ïa la ka jong ka kynhun. Namar ma me bad ma nga mynta ngi la rangbah, ngi la sdang ruh ban mih ñiuhlieh ha ka khlieh. Namar kata kam dei shuh ka por ïa ngi ngin shu ïaid sakma sah ha ri khlaw. Hynrei ka la dei ka por ïa ngi ba ngin seng noh la ka jong ka longïing longsem, bad ka la dei ruh ka por ïa ngi ba ngin don noh la ki jong ka tnga bad ki khun ki kti. Bad u ong ruh, nga ithuh ïa me ba me dei suri. Namar kata khie leit noh ban ïalam ïa la ka jong ka kynhun. Bad u ksew suri ruh bak u la phet noh nangta. Hadien kata u Jock u la poi tiap ha ka ktem jong ki Red Indian. Bad haba ki Red Indian ki la ïohi ïa u riewphylla, ki la ïeng ban kerkut ïa u. Hynrei haba u Makwa u ïohi ba uta u dei u Jack, u la pynithuh sha ki hynmen ki para jong u ba uta u dei u Jack, ba dei ruh paralok ba la pyllait im ïa u haduh arsien arwat ha ka por ba ki dang don ha madan thma. Kumta haba ki arngut shi paralok ki la ïakynduh biang, ka la long ka jingkhawai bakhraw. Hynrei kaba ka jingïashad ïa ka men ka dang ïaid hangta, u Jack pat u la nang ïap mat ïa ka khun jong u nongïalam. Kumta naduh kata ka sngi man la ka miet, u Jack u la phohsniew ïa ka. Bad ha ka sngi ba bud u la leit ban ïakynduh ïa u nongïalam bad u ong ïa u ba nga tip ba phi don arngut ki khun kynthei, bad kawei kaba kyrteng ka Ruth, bad ka dei ruh ka tnga jong u Mason. Hynrei u ong ba nga la ïakynduh ïa u tnga jong ka ba la don ha tmier ka jingïap hadien ba u la shah khñiot ha uwei mynshuwa noh, kaba u dang don ha ka lynti ban leit sha ka karkhana ot dieng. Haba u nongïalam u la ïohsngew ïa kata ka khubor, u la shu sngap beit jar bad um shym la kren ei ei ïa u. Ha ka sngi ba bud, Jack u la ïoh jingtip ba u nongïalam jong ka kynhun u la phah ïa u Makwa ban leit kput ïa uta u nongshun ba la pynïap ïa u pyrsa jong u. Namar kata u Jack u la ong ïa u Makwa ba ma u ruh u kwah ban leit ryngkat bad u. Hynrei u Makwa pat um shah satia ïa u bad u ong, shong hangne hynmen, pynaram ïa lade, namar ngan sa wan phai biang hadien shi bnai. Kumta katba u Makwa u dang shang ïa ka khlaw kaba tap ban thwet ïa u nongshun, u Jack pat mynta u la ïaid bad shoh jingïeit bad ka khun jong u nongïalam. Ha kawei pat ka liang u Makwa mynta u la lap ïa ka jaka u Shohnoh u la thiah miet. Kumta u la leit beit beit ban thombor ïa u. Bad u Shohnoh ruh u la sei da ka tukri bad u ong, mynta ngan bam noh sa ïa me ruh. Hynrei da ka bor bah jong u Makwa u la kdiah ïa ka kti jong u, u la ksih syndon ïa u na u pdot. Hadien kata ba u Shohnoh um don bor shuh, u Makwa u la sei ïa u luta, da uta u luta u la bom ban pynwai syndon ïa ka jingim jong u na ka pyrthei. Bad ha ka step ba bud u Makwa u la wan phai biang sha ïing. Bad baroh arngut mynta kum shipara ki la pynlut ïa ka por ban leh kmen bad ban ïamaste. Bad ka ju long ka rukom ba ynda haba ki suri ki la heh la rangbah, ki ju ïakhun pyrshah uwei ïa uwei na ka bynta ban ïaknieh ïa ka jaka bad ka shyieng krung. Hynrei ïa mynta kine ki arngut pat ki la ïehnoh shuwa shadien ïa ka jinglong rangbah, kum ki khynnah ki la mareh ban maste ha ka lyer jong ka jingïalong shipara. Hadien kata katba baroh arngut ki dang ïathuh khana, u Makwa u ong um sheptieng ïa ka jingïap, hynrei kum Red Indian u sngew sheptieng ban ïap khlem khun khlem kti. Haba ïohsngew ïa kata, u Jack u la ong ïa u, te balei ba mem wad noh la ka jong ka tnga? Hynrei u Makwa u ong ba ka don kawei ka briew kaba u kpa jong ka u la kular ban pynkhamti noh ïa ka ha u hadien ba u la pyndep ïa ka kam jong u. Bad haba u Jack u la kylli na u ïa ka kyrteng jong kata ka briew, u Makwa u ong ba kata ka dei ka Syring Ska, kaba dei ruh ka khun jong u nongïalam. Haba ïohsngew ïa kata, u Jack u la kyndit kumba shah tied pyrthat bad um lah shuh ban kren, hynrei da ka jingsngewkthang u la phet noh na khmat jong u. Hynrei kaba u Jack dang ïaid sngewsih marwei, u ksew jong u mynta u la wan phai biang sha u, ha kaba u Jack u la sngewsting ka mynsiem haba u la ïoh ban ïakren bad u. Ha kaba u ong ba nga don tang arngut ki paralok ba shisha ha kane ka pyrthei, bad kita ki long ma me bad u Makwa. Hynrei u ong ngan leh shuh kumno, namar mynta pat nga la shoh jingïeit ïa ka khun jong u nongïalam. Bad ha kata ka janmiet u Jack u la rai kut ban pyni ïa ka jinglong rangbah, ha kaba u la kam shi kam ka kjat ban leit ïakynduh ïa u kpa jong ka Syring Ska. Bad u la ong ïa u, ko nongïalam bakhraw, nongsynshar jong ka dngiem, ka dohkha, ka sir bad ka khiat. Mynta ka miet u Dohlieh u la pynshlur ïa lade ban ïeng ha khmat jong phi. La bun bun bnai ka ktem jong nga ka thylli. Namar kata mynta nga donkam ïa ka briew kaban don ha syndah jong nga, kaban pynshet pyntiew ïa nga haba nga wan ban beh mrad, bad kaban ïashong ïasah ryngkat bad nga shi junom. Namar u ong nga la dep ban ïohi paw lypa ïa ki khun ki kti, ki siew ki pyrsa, bad nga la ïohi paw ruh ïa ka tyngab kaba dei u kpa jong phi bad u kpa jong ka jait ka kynja jong phi. Bad dei ka tyngab hi kaba la bthah ïa nga ba nga dei ban leit ban wad ïa ka shyieng krung sha ki bynta ba shathie sha ka ri jong para. Bad dei ma ka kaba ong ba hangta men shongkha ïa ka ïing khun jong nga ba dei ruh u nongïalam. Uta u khun jong nga un sa long u kthaw jong me, namar ha ka ïing jong u ka don ka thei samla, bad kata ka thei samla kan sa long ka tnga jong me. Kumta u Jack u ong, ko nongïalam, mynta nga la wan khnang ban wan pan noh ïa ka khun jong phi. Nongïalam pat u ong ïa u, ko Dohlieh, ba la ju tip ruh ïa me kum khun suri, bad ngi tip ba me dei na ka jaitbynriew kaba heh paid. Hynrei ngi sngewsarong ban pdiang sngewbha ïa me tang kum nongwei shi sngi. Namar kumba ka dohkha kam ju ïashongkha bad u ksew, lane ka tyngab kam ju ïashongkha bad u suri. Hynrei u Jack pat u ong ïa u, em phi, kam long kumta, namar nga la ju ïohi ki don bun ki suri lieh ba ïashongkha bad ki suri ïong. Bad nga tip ruh ba wat u Mason ruh u shongkha ha ka khun nyngkong jong phi. Bad u ong shuh shuh ba u Makwa ruh ba dei u paralok jong nga u ïathuh ha nga ba ka kmie jong u ka dei na ka jait ka kynja jong phi, hynrei u kpa jong u u dei u mraw dohïong na Afrika. Nongïalam pat u ong ïa u, ko khun, kata ka jingkren jong me ka long kaba dei. Hynrei me dei ruh ban tip ba baroh kata ka jingïapoikha jong ki ka long kaba shongsang, kumba ïapoikha ka um bad u shyiap lane ka umjer bad ka sngi. Haba ïohsngew ïa kata, u Jack u la kren khor ïa u bad u ong, em, ïa kata ngam tip, tangba phi dei beit ban long u kthaw jong nga. Nongïalam pat u ong ba kiba bun ki samla shynrang ki don ha kane ka kynhun, bad mynta ki la peit ngor bha, namar ki tip ba u suri u lah ban wan ha kano kano ka por ban rong tuh ïa ki thei samla jong ki. Namar kata u ong, ka bha ïa me ba men leit noh mynta, Namar shiteng miet ki samla shynrang jong kane ka kynhun kin ai ksew beh bad kin patar ïa ka met jong me bad kin pynsaphriang ïa ka shyieng jong me ha kane ka ri khlaw. Hynrei u Jack pat u ong, em Suri, ym ju kham ïap thala. U la sei ruh ïa ka ksiar na ka pla, u la tyrwa ha u nongïalam da kaba ong, shim ha me kane ka ksiar ba shong dor haduh 80,000 tyngka bad ai noh ha nga ïa ka khun jong me. Namar ngam sheptieng wat lada nga dei ban ïap ruh, pynban nga tip thikna ba lada ngan ïap, kaba mut 10 ngut na ki briew ba khlaiñ tam ki jong phi kin ïap lang bad nga. Kumta u ong, kyrkhu ïa nga bad to long noh u kthaw jong nga. Kumta haba ïohi ka jingeh rang jong u nongïalam ban sei shuh, kaba u la hap ban buh ïa ka kti halor ka khlieh jong u. Hynrei tang kumta hi ki samla shnong ruh mynta ki la wan ban ker kut ïa u. Kumta katba u Jack u dang kner ïa ki kti ban kdup ïa u Makwa, namar u dang pyrkhat ba u paralok jong u ruh mynta u la wan ban pdiang noh ïa u sha ka kynhun jong ki. Pynban phewse u la riew pynban shikura, u la kyllon ha madan. Mynta baroh ki la wan ban thombor ïa u, kaba u Jack pat u la ong ïa u Makwa, map ïa nga para ba nga la pynsngewsih ïa phi. Hynrei u Makwa pat u ong, em, mem dei u hynmen jong nga, hynrei me dei u nongtuh ba la wan shiteng miet shiteng synñia ban tuh ïa ka bynta jong nga. U Jack pat u ong, em, nga khlem tuh, hynrei ka la wan hi da ka mon sngewbha jong ka, ba ngam shym tip hi ruh ba ka dei ka bynta jong me. Kumta shuwa ba u Makwa un bom pynïap noh ïa u da u luta, Sering Ska ka la wan ban ai jingïada ïa u. Ba ïohi ïa kata u nongïalam u la ïeng ban tuklar bad u ong ba u Makwa bad u Jack ki la dei ban ïakhun para marwei lada ki kwah ban ïoh ïa ka khun jong u. Kumta la ai ha ki marmar kawei ka tukri bad mynta ki la dei ban ïakhun haduh ka jingïap. Hynrei hapdeng ka jingïakhun, u Makwa um shym la kot bor satia ban ïakhun pyrshah ïa u Jack, kaba u la kyllon ha madan bad ka tukri ka la hap noh na ka kti jong u. Mynta u Jack u la tyrwa ïa u Makwa ban pyndem noh ïa lade ba un long biang para jong u, bad u kular ruh ba un ai ha u mar shiteng na ki jingdon jingem jong u baroh. Pynban u Makwa pat u la kyntait bad u ong, em, ngin ïakhun beit haduh ka jingïap. Pynban ha kata ka por la don mano re mano na ki samla shnong ba la thmu ban siat pynïap ïa u Jack. Hynrei u Jack u la kynriah bad kuli u la dei sbak na ka kpoh jong u Makwa. Kumta u Suri Yong u la khyllem bad u la ïap noh hangta. Mynta ki briew ki la kem noh ïa uta u nongleh tuh bad u Jack u la ai ïa u shi thap bad u ong, hato une u myrsiang dang shlan ban thmu ban rong tuh ïa ka shyieng krung jong nga? U myrsiang u ong, em Kynrad, map noh ïa nga. Kumta ha ka sien ba khatduh u Jack u la kylli ïa baroh ki briew kiba don hangta ba hato dang don ne em na pdeng jong ki ba iwit ïa u, ki lah ban mih shakhmat ban ïakhun pyrshah para marwei. Hynrei haba ym shym la don shuh kiba shlan ban mih shakhmat, Suri mynta u la jop bad da ka jingkmen u la ïoh ban ïalam noh ïa ka tnga jong u sha la ïing. Bad ka jingïathuhkhana ka la kut noh hangne. Khublei shibun.